Kidon sau tali ki pos ki balai ka kita gilong cleariat nongpo nongstoin bat dura. Sau tali ki pos ki balai telop ka dei lai po hajar. Kulish bun vibro jum tip nam ta ki kubor lai kam te hakane bede kia kidon ki pos ki balai kumba sau tali po meklia jong ka IPPB India Post Payment Bank. Te ngan subatai malu mala detail ban pensu EP nam ta kini ki pos ki balai te kitu ki baron interest te sa apply bar sa page ki video hadu bakut nam ta ki tip ki bakamnya te kane ka post application la pli na do shiterik march arja rapsan bar kan kut pada arfoi terik jong march arja rapsan te kana khamdon pori ban apply nam ta ki post te ki total post baro ki don san foi tali post number of vacancy tangwa po me clear don sautali kaba phila ban apply tangawai na kita sautali clear nongpo nongstoin betura phaban jit tangawai lada phi kwa ban apply barok sautali ne laitali kemut ba phaban apply license lakajong jong amla are ban apply hakaju kapor ban jit long barok sautali kemut ba phap apply tangawai sin apply ko apply artali pha apply artali kemut ba phap siu arsen kapai application kalong shis pasan poringka ka eligibility criteria lane kata ka qualification ka debet graduate in any discipline kanu discipline ru phila apan apply baik te kamdon exam era kare merit list basis tangba kandan interview pada based on the marks percentage graduation jongpi dan kita kiba poi interview lada genu kan sakot nam tak interview dan la khenlang ka marks pada kata interview lagi babiang kin poi merit list kin yo final list pada nam ta kini ki post te ke kam kwa nam ta kini ki IPPP ki ban tre yu kan nong stone na cleariat kan nongpo baratura te pijitang kanong stone gawe ngan sa aneksa pijit nong stone ko ban tre nong stone kini ka post ka executive mo executive jong IPPP graduation ila ban apply te ka ru contractual ba ken kontre contractual system dan dalam kabiang karkum tre jong pi poisa ka arsnem de maximum license e kumtai telop de laipo hajar shibanai longsom plus kata penyu extra incentive kum tater tengah batai panggan ka kam executive jong IPPP ke kam ko ri mentre te kam ko ri mentre kolong ba kadon la target subo pihaban yo customer ban pli bank account margane kre jong post office IPP India Post Payment Bank pihaban yo iki customer ban pli bank account la de saving la de current la de kono ban pli insurance ban pli ki scheme ki badai lang ba jong ka post office bank bun ma scheme la jong pihaban yo kita dan ban pli online banking kadang saka home service banking kemudian ba pihaban lek pihak yeng gitu kidon ka masih bisa kan pinsulek biasa yeng lam de ba pihaban lek te ki balek ki GDS Gramin Dak Sewak kini ki astan branch postmaster ne branch postmaster itu ki ba thep kam jong ka post office phi bade phiaban ya deal bat ki phiaban ya dei lang bat ki ai training ki habatai kum ta dan phiaban yo customer ling ba jong ki bade tek sawan shapi bade ba pinyo kita teleng ba kata ka jing yo jong phi kadon la target ba au tau nai la ne man ta ka snem pli ben yo kata ngot ban pli bang account ne ban le online service ne ban siu pisa ban kum ta kibun ha ngede bi jong ka banking hi dan dalayo kata bre pin sayo incentive dan nalor kata life hoja bolong longsom permon pin sayo de la rapi piang pha ka jing trekam go jong pi pin sayo extra incentive pada nalor kata ka life ho haja te nalor kine kam ko kri ban le kolong wa phap ai training kini jadi segera mindak sewa ke bateri kampus office kumno ban siu bisa online kumno ban irap ban pli account ne ban pen shaish pang insurance pen shaish pang phap ai training phap le phap don kata ka jing ede lang bat ki customer mat ki brio po shnong pe phapdon kata relationship biang phabele ka bala man penyo ba mar ba balai kimi campus office ba man lo hakasinem arsen balai kimi campus office ba te kimi ini campus office man la kapor nakada balai marmanta kamde shu ba ki bun ki ba pha shi kumne tai ka main ka debe ka banking mud ba ban pli ba account post office te kin le ka house banking service mudba ban lebih po yeng ru kadon baik mata tik online banking kadon baik adhar EBS banking mad ban save salang ba adhar kadon baik tekipun ha ba ka post office kanyat lang ba ka IPPB India Post Payment Bank maya transfer na ka account ko account na ka bank baru kita download
idon ki scheme idon ki insurance idon ki kumta pihak fixed deposit ne pitha be bar idon lot te idon kam pisa pen jufu ni ki ginwan hi jo phi kumta sei kumta simple te kadai kata ka kam ko hi on tre te khabari bukan kin sa training ya phi kumta mne la select kin sa training dan ta kin sa yu tama kadai contractual bane tenam ta itu baran interest kan mau have apply online ka by application kre hispa sanpho ko we kapus la phi ko apply ar lai jaka te have siu ar license siu ba ar tali lai spa kumta terter try plus tu i te kaling ngasabu po description kre IPPP online te ngasabu po description phi apply online nam ta kane kapus te itu ko kwa te select ko baran kam tangane hi kulishu